Ka golf links kadai kejaka ke bakring ginong jung okai perthai. Kat no kan long ke bakring syuk-syuk lada penne ke jingkuat bat lada pen internet syuk-syuk ekene kejaka. Menteri Sarkar bat MLA ke pentor umkra oba Alexander Laluhek hagas ni sajan jong katayo balala. Ulalum ya kejingelang jong kinong kit kam shnong jong katan golf links lembat kinong ilakai golf ban yamir jingmut alor kesenjam badan kam ban syim hakaban pen urlong ya kejing temu jong ke Sarkar. Ban penwandur thamai kamadan golf links na gebenta kabit kebiang jong baro kinong syong shnong. Ya kini kejingelang lepenlong Hasilong Golf Club ha kejinginan rengkat ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills ikong Isa Wanda lalu bat kiwei-kiwei. Ha kejingelang leta ya kejingdan kam ban penne kejing kuat bat lemir jingmut na kebenta ban ai jaka ban snai ke surok ban pensuk ya kalet kawan jong kipat ba. Uba AL hek ulong ba kejingelang kala syem ya arteli kirai kata banwan rabyang ya kejing kuat jing subah ha golf links ha ka balapen kamti ha ka Deputy Commissioner bakan kli ka committee ban le ka badan kam. Bat syen on sedang no ru ya kejing pen kuat ya ka golf links. Ulong ba kelekran ru ya kejingelang ya kejing dan kam ya kejaka na kebenta ban snai ya arteli ki surok. Kam tam haba ke Sarkar kala menjur ban mang pisa san pau klur tengka ban pen keladur ya ke golf links bat ban pen internet syuk-syuk ya ka. Nakaliang ikong Isa Wanda lalu ilong basyen insapen mino ekejing mana ba omdai ban penjabo ek golf links bat ki board district kendan kuna la kilap ikinu-kinu ba penjabo ek nekatan barok kawai. Ilong balengba kejing dan kuna ki breukin pikir bakin lum kenlang ikinyut om ban berat pathar keleng jaka. Bat da kejing esnok ti lang kesnong kinong elekai golf bat kipat ba onla ban penlong biang ke golf links kajaka ke bakut bat ke internet. La ban ong ba ke Sarkar jela ke dan kejing temu baniadai ke golf course kenang bakinong elekai kinyok man elekai lat lut. Bat da kejuk kopor ban man ra kejing sngan kinong elekai ke golf links kam tam e ki kelung kena da ke basnai ke park ke bandon ni jet jing elekai jong ki kelung kena ke lenti nya cycle bat ki dukan debam. Ke bangila irai ke long ba number 1 ba ngin ya pet kata ke long term plan ha ke dei bat ki surok ki realignment ki improvement ya ki amenities ki ba ka de ka golf area kala ban ai ki pat ba bat ru ki lat ki lingti ban protect ban conserve ban pene pensa ya ka golfing area na ka ki golfers tinalor kata ka short term plan ka bagi don mentam ke long ba kumno bangin wanra ya ka jing ya trilang ka ba khampura ti ngi sotu namar ba golf club ka Shillong club ka kibon ki jingte kibon ki jing e namak lade ka public area ubon upaj ubreu ba shaiwan man kapor ti nakata ka daw ngi don kamban ya snok tilang nakaliang jong ki government departments nakaliang jong ki shnong but nakaliang jong ki NGO kat tu kat niru ti in that direction ngi lamut ban ya constitute no da ka task force ngi khot ya ka task force committee on cleanliness in golf link area ti kani i chairperson in the deputy commissioner but i advisor in the honorable minister but baru ki member ki PUE mene kan thop lang ki members jong golf club kin ki member they one of the first steps ka ka lat ka baningkong ka bangin shim ka long bangin declare no ya kani kum ka no littering area kata ka ka way bat ngin sedang no ban impose ki fines ki penalties ya ki breu ki babret mute pathar nambar ngi sotu la ngimle kum ta ka problem kan ne sa ka baar ka long bangin don kam bat ngin sawan no ki spot inspection ban pet ki jaka kerpang na ka benta ki parking ki bri ban park ki kali bat na ka benta ki nong de madan ki roadside vendors but hawkers nambar ngi sotu la ki continue ban shong hak tu ki jaka ki bagi shong mental se kan karwana ka jingma om tang ki breu ru bat ka congestion ka jing khapnya ha ka ni ka area so kita ki dei ki short term measures ki bangin ya perkhat menta but na lor kata ki bon ki ki resolutions ki bangin ashim men ka sngi but ni kermen baling ba ka ni ka task force kan long ka jingera bengi ban gin la ban pull in laningin la ban kham snok tilang ban ya kini ki efforts jong ibaro kin long ki ba seiso Shillong ki members jong Shillong club bagi board of directors Shillong club namar bangidon kam ke jaka bangin yo na golf course ban penhe ya gini ki surok lemda kumta ke namla ban persna gini alternative route le gini jak surok de wepat le ngim yo ke jaka na po ka golf course ngila benda si barok ke besong ngani ke meeting nama ngani ke meeting ngamdai ke basisin ni meeting nak long la bunsin bagila menjur lang barok ban ai ya ke jaka na ke benda ke jonor kam jong pai ba ban haju ke poru kumno ban penhe pensa ya gini golf course habis ni ke jaka ba fi ong ban ai no ini pajba bakin lek kai ne kinya bam khana ne kinya lek kai kumba kat no e gadon ka jinghe do kata ka jaka gadon gumba fra ekari ya gani la don be jing tumu daga Sarkar ban sina ga alternative space ne tak pajba lanu sangin community bakani ka project kan sedang no ni dang benta hapo ngene RTO ngin pendep no mata bna ngin pendep no e ka master plan hari nang ta ngin sedang ya saya ka action